Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Raja. Jangan raja. Langus na macam. Ni nanti pokoknya prasnya menjadi dan anak saya astem menjadi paduan. Long dikondan me. Cuan pek itu nggak ada itu. Mana buat ada macam tadi? Ini sekitar jom ini. Ka Seng HANM East and West Khasi Hills District hapo ka Jialam u President uba artis renta thiang ha ka khandai terik uyayong arjar phanrio kala lejurep ya ka nongklau CHC Maraj PHC bad ya ka nong PHC ha kani ka jile jurep ka Seng kala lab bah Maraj PHC bad ha nong PHC la don tang mar iwe Dr MBBS bad mar iwe Dr Ayush kat bah nongklau CHC la don tang arngut ki Dr MBBS bad iwe Dr Ayush uba artis renta thiang ulai thu bakat kum ka jia thu ki nong tre han nong klau CHC u pharmacist kan ko hospital la arsna menta juan tre bad kim tep shenu uja bad namar bamdon u pharmacist la haban ai dawai no do ustur kipar bad uni ustur kipar u deiru u balapas ya ka kardan pharmacist uba artis ulai thuru ba nalor ka jingduna ki doktor ka nongklau CHC kam donru yo driver ambulance bad laha banya ambulance da watch boy habadon kam bad kanik hospital kala bu tangi we nos banle chafil bad kasurok ban kiu hospital ru kala jot uba artis renda thiang ulai thu ba shen ka seng kan sale bania kandu yo menteri badai khmi ya katanat ka koj ka khya ka sarkar jalla ban pensngau ha u ya ki jing e ki bakini ki hospital ki kandu bat ulai thu ru ba ka seng kan beteng ban lejurep shaki we pat ka hospital ki badan hapo ka district Nilayo banlik inspection ya lightly ki hospital ki ba don apo kaneka district ujungi kawe galong ka nong cloud CHC kabaar ka Maraj PHC kabalay nong PHC habang ilarong ha hospital nong cloud ngilap ba hagan hospital CHC nong cloud kriptor kidon laingot agut kide ki MBBS mat iwe DI ayos pharmacist katkum kajing itu kinong tre ka hospital la asnem ganti menta belajar dresar umdon haka ciga pharmacist la penterkam da ustor kipar ban ai dawai ki baiba katai caka driver ambulan umdon da don ka kikis ki bakia hablek de ward boy katkum jinglap ngaseng bayatu kinong tre haka tai ka hospital NM ru Sheffield don tangi wai kat kesitsi bat kasurok ru katu ban kiu nang nena na surok sa hospital nga iba ban kiu kali kala ijen jar ha namar ba kelas su bapalan tengah kentu ya kapludi men ke ban lit marmot mardor ya ketika surok kabakiu hapo si sinong klau knang ban sup ki nong lit wan kinong pang stom ke ba lit pak sumar ketika hospital ngilap ba hakate hospital basibun ba kinjuna kidon kamtam ya man pawan kaduna sebab pelat kami hapung kecil si kanlong kumtu halor kan menta nagilang keseng akan tu ya kesorkar ba kate hospital kadai ban kampa cucu na benta ki staff nurse kamtam di doktor ba kenang ban pensuk ya ketika hospital na yang na mentagi pajba kinongwan sa pang sa sistem ha ketika hospital katkum kejilam na ngaseng hak kuit subaru ka kamda kuit ba ngakarpat ba da kamno noru un chas yung hospital ude ban lei na menta ketika hospital katkum kajing tip na ngaseng haduk hatar kalai sinong ki pentrekan te hospital tade lor menta kat si ba kan haduk tu kajing bom internet nagaliang kaseng ngisusi bat ngin salit ru sya uhel mister belum jungi manlit pensengeu ni kijun kam tam ya kaman puar hagate hospital
ban igarpat ya kibor berdipet la kumno ha si sino klau kat kum ka jing pet ni lengaseng leidon kam ki doktor MBBS saungot DA plus bet ayos kumta tarter kat ba ka sarkar ki ide bat nagarpat ro lada phimngen ding lak ni seng sebawan pet hidul jeng khman khnang ba phintip ek jinsha tena lengaseng hi nagarpat ba ikbor balot badikhme ba ki de ban le ei kamtam ye kene hospital khnang ba ka koi ka khian namta ki te ki khat khalai kili ki chnong ki bawan sa pang wan chim dawai ha te jaka khnang ba kan pensuk iki hadin nang ta ngila wan sa chapo maroi PhD ngalap ba ngaji ro ya ka PhD maroi ba ka jingkhut jing suba jongka ka de ka ba itanat sya ngaji ro itu doktor badon bola si sai ban le haduk to nga compare batui PhD kat kum ka jinglak dengan judon kum ka PhD maroi handai ka jing susi ka we ka long ba idon teng we doktor MBBS bat we ayos ngi tana bat pe ba ki tre kat bat ki doktor bat ki nos ki batre ka te jaka bat hadin nang tangi la poi sadu nang hanung umru ka biang hi kal ka kom trekam jingki kata hi ke ju ka problem ka dei hi doktor MBBS dalam teng we bat we ayos kajing tere jingki ka biang handai kajing lat jingi ba tang doktor hi don betang we MBBS te unlet ban unlet ya kam hospital ne unpe itu pang ne tadi nonton nang ngasangi kentu ya ka sorka phak biang doktor hagi pesi samar sa iwe khnang ban long argot ban pensuk na ban tagi pat ba khamtan doktor di pet ya gitu hospital bat nang le sakman nang ngasang bakas dang late susu ban late inspection haman ki PC ki badan hagan naga Eastern West Sales jungi